Einam, you try. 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 Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Ko hamen ko parahu trai Jesus Christ. Kani kasngi kalong kasngi buram jong ka danur butalam jong ka Maria. Menin kasngi nang rakhi ya kasngi buram jong ka danur bukutam jong Jisu. Berkumba ka danur jong Jisu. Katrang dik na kabanta jongi iway pe iway. Kumjuru ka danur jong ka Maria. Kaang not ingi iway pe iway. Bangin long ki ba it jong Jisu. Bangin long ki ba it jong kon jong ka. Dei ka jing it dai ka danu jongka ka bahika yangi baro ban pendan burom ban it yau Jisu ha ka jing em jongi baman la kasngi kumba ka Maria kalarwa ya ro yau blei da ka baong ka danu jonga ka pendan burom yau trai kamen siem jonga ka shat kamen hau blei nong pen em jonga ko hamen ko para hau trai Jesus Christ ha kani kasngi ringkat lang bat ka may neng ba it Kamtam lembah kajingnya satlem jongka tungin pendan burom ya utrai Jisu ngin ya ro ngin kerku ya kerteng bakho jong Jisu bangin kerparu ba kajing jong u kan the say hello jongi nginang IT ya baro kijing dan kam kijongi ikijing telot jongi ikipop kisang kijongi how Jisu baling ba kajingnya satlem jongka mebneng Jisu un penpawi kajing jongi hakani kasngi hakani klemat ngakot ngawere pi baro tungin ya ro ngin mani ngin pendan burom ya ublay lai we jongi Go
bakrauban deyaro yan bayaro yan kerte jong mitra yaro yan kerte jong mitra Basbon paruba jemnut mauhi kasngi bapernai ulawan ra kajing penem yangi Lukas iwe nyahura kujisu beit milong ubasbon milong uba jemnut milong bai snei mami khot yangi we pi we to wan shanga phi baro ki bashitam la ki bakhya jingket bat nga ngan penjat tha yepi to ba yakalingkor jonga batu hikai nanga nabangalong uba jemnut pasngoret kadonut tika mensiem jong pi kan sa sham jingjat that nabakalingkor jonga kalong kabasuk bat kajingkit jonga kalong kabasting kuhamen ko para utrai Jesus Christ nakapor siya kapor bun sien u Jisu khot u weddingi bangin ba yakalingkor jong u kalingkor banlong kiba jemnut basngoret hakadonut de kan ye ka jinglong ru kabalapan long kerpang ye ka may bning ba it jongi bat ba usoitan ushon yap shun em ye ka nama ka jing smoret ka jongka ba u Jisu sa sisian na kan ikasngi u khot u wedangi ko khon baro to sha bangan hikaya phi bandon ka donut ka ba jamnut ka donut ka ba smoret kum manga bon sian ha kajing em kajangi wat langit tep bangide ban long kum ne kum kadano jong Jisu henrei ni jet ban em ha kajing em ka basarong namar kata tengin IT hila ka jong kajing sarong kajangi hau Jisu kajing sarong ki ba pher in IT hau Jisu bon pan thamai pa sri sian kajing em jong ya gani kasngi in IT ya barok kajing bom khot kajangi ba u Jisu sa sian un pen em yangi un pen thamai yangi na bahalat tang nau Jisu dan bala ban penem ni kumba ha kitab Isaya kal nong sau phlai ka khat khatwei ko ong manga ngalong utrai na lo jonga dan nong penem manu ko hemen ko para de tang Jisu hi ubalong unong penem pamarwei ngin tungin aila da kani ka klip mat ba unang penem unang pen thamai ka jing em jongi sa sien to pen thamai ya jing em jongi Maya jingin jongi do pentem Maya jingin pentem Maya jingin pentem Maya jingin jongi do pentem Maya
yem jonga